ko hanmen ko para aga jing pole banengkong bat kumjuru naga gospel ka khot ka weri ngai phi bangilong ki sakhi na ka banta ka gospel na ka banta ka jingej bat ka jingej ka jungi ya utrai ka gospel bamanta ka sngi ka gospel jungi Yohanes kalanong iwei de khot khat khandai hadu arpra ka ai ngai phi kanuksa jong Yohanes Baptist ba kumno ulong uta ubal sakhi yautrai lengba ka jing im jungu haba ki farisi ki lapha ya ki lingdo ne ki lebi ban lek li yu hato mede mesaya ujubab em hato mede u Elijah ujubab em bat kumjoro ki lakli yu unong yutulupa Yohanes Baptist ong em ngam dei uwei na gitu kiba phimut bangadei Yohanes ngui hangni uyang scam ya ka ei ka ba udei banle utip shai udei uei kumang yong he knows his own identity haba utip yala ka jong ka jing im haba utip yala ka jong ka kam haba utip ya ka kamram ka ba udei banle shem la len shem la kam ya ka ei hanrei uyutu hok ya ka jinglong ka jungu ya ka kam ka jungu ya ka jing em ka jungu den mata ka daw ko hanmen ko para hakene ka sngi manga mapiro lada ngis ngutu yala de ba ngilong kita kibade ban yang sakhi hautrai ngide bandon nungkong na shabe ka jing shilor Yohanes Baptist ngoi umdan ka jing ting lane ka jing sir ban plahok ya ka ei ka ba udai ban pla haba kiwan ban keliu shem don jing sir ei ha ka jing im ne ha ka donut ka jungu plahok ya ka ei ka ba udai ban pla namar utip shai bom dei mesaya utip shai bom dei Elijah utip shai ba dei unong ya tulupa ngama phiru ko hanmen ko para sachisin ngong ngidei ban long kum u Yohanes Baptist ban yang scam ya ka ei ka bang ngidei ban yang ban sakhi ya utrai ladang ikwa ban yang scam lane ban don kata ka jing slor ban sakhi ya ka ei ka bang ngidei ban sakhi kum unong bo jong kres kum ukun jong kres nengkong na shabe ngidei ban don kata ka jing snuthu ya la ka jong ka jing em kumbau Yohanes Baptist usuthu nga maphiru ngedei basnguthu ba yanga badia phi la jidhi daw blei banlong kisakhi jungu omdei manga omdei maphi ki bajit lene ki bakwa banlong kisakhi nak bantau kres hanrei kres hi ula khot ula jid yanga badia phi kumbau jid yau Yohanes Baptist banlong u sakhi nak banta jungu yanga badia phiru ula jid badula khot Dain mata grau nengkong na shabe ngidei bandon kanai ka jing snuthu ba ublei ula jid yenga ublei ula khod yenga ba ngan yeng sakhi hadin kata ka jing snuthu jungi ba ngila snuthu ba ngila shajit ne la khod dau kres ban long kita kisakhi jungu ngidei bandon kata ka mansem IT yalade kumbang ngitep Yohanes upen lei por ha ki jing duwai ge jungu upen lek por yalade ha kaba shajingit mapen shitom yalade ule kine bara namar kadai kadak kajing IT kajingu kadak kashin kajing IT telit lanjungu yalade how kres namar utep ba klemo kres umla banyeng sakhi namar klem ka bor ka jungblei usutho ba umla banyeng sakhi te manga maphiru ko hanmen ko para ngi don kam ban IT yalade ha ublei ngidan kamban IT lade how kres ukres wala khot yangi banlong kita kisakhi gi jungu nag banta ka jingej nag banta ka jingej nag banta ka gospel ka jungu ngide ban IT lade ha gi jing duwai jungi ngide ban IT lade ha gi jing pensutom jungi gi jing pensutom ko jing pensutom ka ba u Yohanes Baptist ule da ka ba lisa khlau ne ha gi jaka bakanja omdei kum kata ke jing sha jing it kumba u Yohanes Baptist ule Henry halaki jong ki buj ki bor halaki jong ki jing nang ke jing stat kad hak kekerdan ke bapidan hak kekerdan ke banginan ngidei ban pen shutom yalade
ngidei bandon kata ke jing sha jing et nag banta ke jing sneu jungi nag banta ke jing duna ke jungi nag banta ke pop ke jungi habangi pen shutom yala de klempe ublei wan ban ai bor yang abade pi ba ngin la ban yang sakhi nag banta ke gospel ke jungu den mata gadau ko hanmen ko para hakane kesngi kumbau Yohanes baptis uang haga gospel ngalong tang kasur ke ba kren hapi ki ba khod ya pi ki ba wer ya pi ba pin pen be ya la ka jong ka jing em to ken mangiru leng ba ka jing em ba ha jungi leng ba ki ktin ki ba ngi kren leng ba ki jing le jungi ki kam ki jungi ba mala ka sngi ngin long kita kisur na ka bantau kres kisur ki ba khod ya ki wei kisur ki ba kring ya ki wei ban wan pai sho kres ban pen be ya la ka jong ka leng ya la ka jong ka lenti ya ko an men ko para to ken hakane klemat ngin duwai Syupor jar halaki jong gidanut bangila balong kum kanuksa balai daw Yohanes baptis bangin la ban yang sakhi nag benta ka jingi ho kres nag benta ka jing it ka jingi bar ka jing sakre jingi yaw kres